ayo iya pi men sim ka kende da jing i ya pi kham tam le le ha ba pi viet sam ki kmat ki ring plot na pe sa ya pi ru ngati ya pi ba nga i ba le ya nga pi shuan pen bi ha ba nga i thu pi don jing mot kum ju ba le ya nga pi him su thu pen ang to pen pau no ang ne ngadan ka ai phi mo to kren shai no om tang kak tien chuan pen ro ngala thai pan snap ya ki kan ten jong phi ka ju shi ka ju ka kam phim ju pen e la da phi dan jing ma shi sha ya nga kren da ka ba shai nga ru ngan tep tik na nga i ya phi na du ka la jingit baro happy nganai tilut kum semprong jingit saden nganong kenran ngan kiu kilom ngan thom ki plang jerngam nap deng sentiu mala citang ya pi junom pen snyat ksiar ngan pen phong ya pi cha nai ba yet wat le kai jing slow jong nga wat pen khu slai da jing mat shi sha to rice kamenta wat pen mong do no jong nga wat ting ya nga wan nom bar jing mot kumpaya bas kam ya kayengan rekut shan ya hanga kum urang khat arbor ya la jutang ba ingan yoko nga it ya pina duka donut la jingit baro happy ngan ai tilu kum semprong jingit saden nganong kenran ngan kiu kilom ngan thom ki plang jerngam nap deng sentiu mala jitang ya pi junom pen snyat ksiar ngan pen phong ya pi